Kublai pi ki bebas ki perlok ki produk prasnam. Sajisin pat leng bagan ni ka video. Ngap diang sebahai pi bat lese ke long ke kubur ke ba. Yai ban si yai ban nak awi ke por si ka wi pat lese pi layang ngia ban sngap hanrei ka long pat ke jing shisha. Pat kan ni ka long si benta ke jing ke siu tia si benta ke jing pen kendit ben riu. Yangi ki kun ki hejar ki dikhot jong ka ribet ke jat ben riu. Ba nang ni sakmat kumnung in nang banjit ya kita ki nong mikmat ya kita ki nong thau an ha ka ba pet kini ki lai pun riu ngut ki bangi la ban ong menta ki dei tang kita ki lun dat mau ki le shong hang te po assembly ki le shong te po sekretariat ha ka ba ki khlem le ai na benta ka interest jongi ki kun ki hejar jong ka bri nyau trap balai ngong khlem le ai ha bangi pet ya ka te ka jing wan ra ya ka mat reservation po assembly mano bat kat nongut kita ki khasi jantia ki bekersan ya kene kamat baru lai pun rungut ki kersan ban wanra ya kamat ban ya tai ban ya thir ba ya de ya ka jingbom yo ya ka equal share hab dang ki khasi jantia bat ki garu hab ya de ka reservation policy hatu ar pusangut ki kham khlain bor ban ya kita ki lai pun rungut bat balinga ong kumta hadin bang yo i ba ka reservation policy la apply menta da ka roster system ngiu i shai ya ka jingdu nong jongi kom ka jat ben riu pat ngiu isai ke jing no siliang ha ye debit kani ka reservation policy ha ka ba lada khat lai teli ki pus tang lai teli jong ki khasi bet ki jantia shipau teli jong ki garo hatu kani kam la khta yang ngi kom gajat ben riu hatu kani kam khta ya ki samla wat kam wat jam jong ka ri khasi bat jantia bat lada phi kloi ban phia ya ka jat ben riu ar benta balai phim iPad ka equal share pat ya borok lai benta lani ki borok lai teli ki tribe sapok ke jelame klaya kini ki lai pun reungut kita ki nong mikmat napok rilum khasi berjantia lada pisngap jar habi de bekni kemat kan mentoi yu pin le chong te po assembly bat pin sulit ben saat ki syuki ki jong pi ni la ban dong hang ni ba ka jing let jong pi te po assembly kam cham dei nam ta jong ki pat ba re ka dei ben bantang nam ta ka jing mentoi jong pi simen te leng ba ka ni ka video ngakwa ban pha ya ka ni ka kubor bat pej ya kene ka advertisement ka bangan bu hapok jong kani ka screen ha ka ba kumno ki kun samla khasi berjantia ki samla wat kam wat jam ki jongi yo ya kata ka share jong ki hapok ke jela ha ka ba khat ar teli ki pus lani kita ki vacancies hanrei tang lai teli nak benta ki khasi berjantia shipau teli nam ta ki garo ha ka ba ki garo ki don shipau laktam ki pat ba nong song snong kat ba ki khasi berjantia hapok ka bri nyu trap ngidon ar pholak tam ka total population te hang ni ken ning sapen i bat ngi so thu sai ba hang no ka no siliang bat hatu ka kata ane empat yang ikom ka jat riu bat la ki niki lai phon riu ngut pishong ngap jar khot ka dorbar ka ba kerki ban ya penbet ha ba ye dei bet ka ni ka jing no siliang share hapok ka jela na banta ki lai ti ki tribes kamut ba kam syam mentoi pangin jit ya pi kom kita ki nong mikmat nang ni nepok ka jat beriu jongi bat ken mau ko men ko para ki produk ki prasnam share ke ni ka video bat ngin pet ya kino ki nong mikmat ki ba keren ya ke ni ka benta bat kino ki bom keren bat ya ki tu ki bom keren wat nom ai lane ngin bishar bha uniu arjar pholai lajan te ngin sa bishar ki bat ngim dei ban ailat biang ki sashi sin pat ban lek biang te po assembly namar beli ki lek namta pan penhe ya ke business ke jongki ri kim lek namta ke jing mentoi ke jonga ke jongpi pat komno hi kin la ban kren te po assembly address ya ki issue jongki pat ba ya ki jing jongki pat ba haba wat tang ya ke gerteng jong la jong kim la bha ban address la ni ban ya thu hang te po assembly haba wat ban kren kim la ang bha ti komno kin address ya ke jing ke jonga ke jongpi te namar kata kani ka video lesikan pen kendit ben riu pat lada phim kendit ben riu hakum kani ka por kam mentoi ban ya keren te lada phi kendit ben riu nang ni sekmat be ya utu briu lani penduk no ya ketuka slave mentality jong pi ya kata ka bangila ban ong ni kata ka chronic mentality diseases ha ka ba kai kata ka chronic mentality diseases jongi ka long ba ngi ki pat ba no snong habang yo snau ba unu ubriu umut ban yale election lani uban yang candidate ngi kli lupa udon kat no cruz udon pisakat no namar bali ki perkhat bakla ba ka jinglong nong mikmat ban long MLA
kadai ubriu bodon pisah henry ken mau ngan ong ya pi hang ne pa ke jinglong nong mikmat ke jinglong MLA kam syam dei ubriu bodon pisah henry kadai ubriu bodon ya ke jingket kli kadai ubriu bodon ya ka quality ban yang ban ya site ban address ya ke jing ke jonga ban jong pi ban lengba kita lengba ki jing yo jongi ya kita ki briu ki balak ban address ki jing ki jonga ki jong pi kamut ba kata ka pisah kabaki ayangi ha ka season san snem le se ki la ban ay kat no si hajar ar hajar le se ke ba he tam san hajar te kata ka san hajar le kan wan automatic ka ba ngim snel thu bat ngim poi perkat na ai kawan rei la dang yo ubriu bat tikna bat ubriu ba bit ba biang ban mikmat nam ta ka jing ke jonga jong pi kamut ba kam syam don jing ban yo ya kata ka san hajar lihat se pi yo tang season san snem rei la da pi yo ubriu bat bah bat tikna kamut ba kata ka san hajar le kan wan ban man ubenai la ne man usnem lihat se kan long ka jing mentoi bat ka long ka jing ka khu na bata jonga ba jong pi te leng ba ka ni ka video nga kerpat pi ban share ka ni ka video haman iwei ki dukot jong ka ribet ke jat mriu kalong ka video ka don kam hadu kata-kata pangintip ya ka jing sisa ba ki khun samla napok ka rilum khasi jantie kat no percentage ki yo ya ka jing mentoi hapok ka jelah de leng ba ka ni ka video ngam kwa ban pun kitin ngin se kenduk pat ha ka wei pat